khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Mihmyntdu ka la mih shakhmat ban pynkup burom ïa ki khynnah skul bad samla pule kiba pass bha ha ka sngi ba ar ha ka Ïing Hall ha Riatsalia, Mihmyntdu. Ka shnong Mihmyntdu ka dei ka shnong kaba bun bha ki nongshong shnong kiba im jakpoh da kaba bylla sngi, hynrei ki kmie ki kpa jong ki khynnah ki trei shitom ban pynlut pynsep ban phah skul ïa ki khun ki kti jong ki, ban ïabeh bad pynïoh jingnang jingstad ïa ki khun ki kti jong ki. Ha ka Khasi, ka Science and Technology, Social. Ka shnong Mihmyntdu ka don ka jingbun briew kaba la kynjoh sha 10,000 ngut ki nongshong shnong bad 1,707 ïing bad ka don 16 tylli ki skul bad hynñiew tylli ki skul ha ka kyrdan secondary school. Next one, u ïoh ei, ïoh ei. Kane ka jingpynkup burom ka Dorbar Shnong Mihmyntdu kan long ka sien kaba nyngkong ba kan ithuh ïa ka jingjop ki samla bad khynnah pule bad ban ai mynsiem ïa ki ban nang trei shitom ha ka pule ka puthi. Arngut ki samla ki la ïoh ïa ka khusnam da ka laptop bad kine ki kynthup ïa ka Mayanka Pde kaba pule ha Jowai Government Public School kaba ïoh 95% na ka examen ICSE bad ka Delightful Lyngdoh kaba la ïoh 90.71% ha ka HSSLC na ka Telangana State Board of Intermediate Education. Kine ki khynnah kiba shah pynkup burom ki don haduh 35 kiba pass bha bad wan ha ka kyrdan first division ha ka SSLC bad ka HSSLC, ba kynthup ïa ka science, commerce bad ka arts stream. Ka Roy Daka Shwa Shylla, ka dep na. Na kine ki 35 ngut ka Dorbar Shnong Mihmyntdu ka la pynkup burom ruh ïa u Khatwiwet Chyrmang uba la pyndep jingpule ïa ka PhD bad ïoh pdiang kyrdan doctorate na ka Annamalai University. Wailadmiki Shylla u nongthaw aiñ ka Jowai u la long kum u kongsan ha ka jingïadon lang u Babu Richard B Uria, Principal ka North Liberty Higher Secondary School kum u symbud kongsan, ha ka jingdon lang ruh u Waheh Shnong Mihmyntdu u Ma Abul Phawa, u nominated MDC u Ma Octomewat Lamin. Don't channel your energy foolishnessly, but channel your energy in the right direction with the right effort, and that energy will transform the world. Thoh ïa ki bit ki lad, ba man khreh shitom phi, itu jingkhreh shitom phi u pynmih soh. Work hard in silence and let success be your noise. Chup chap, khreh shitom. Ym poi pynïoh ïa u ruh. Kiew na. Tang man mih ka result, hei te u pynkhyrngiat phi ka pyrta. Okay? Liwan sha ïing mynta ka sngi, kut jingmut. U khreh shitom phi. U ïoh phi ka jingjop. Kine ki sngi mynta, ki sngi u thoh kam thoh khreh. Lada lai phi shu plie ma wai la phi kam e khreh, ym ïoh. Ko kwah phi khreh, nga sien ïoh khreh sorkar dam ngam ding. Ma khreh sorkar ma brong ngam ni, khut ma ngi au klam ngam ni. Ma, te khreh sorkar, ïoh mo ïoh blei ïoh, MLA. Te khreh sorkar, ïoh mo ïoh chem Deputy Chief Minister. Ar Deputy Chief Minister ïoh. Think out of the box. Ka pyrthai rap ïoh suk ko shabar ïa ki khreh sorkar ban ïa pok ïa ki khreh sorkar. Ngait di nga mo ngait, tang wa hap ngait ba ti wa toh. Spah ïa mynta ka shnong ka thaw. Kat wan ka jingbha jingmiat jong kita ki luti ki syngkien. Hynrei katne kheiñ ki da ka jingbun ïong kiba da stad da tip hapoh ka chnong ka thaw. Te mynta daw na liang ïong nga pynpaw ïa ka jingïaroh u khroo ïa ka dorbar chnong Mihmyntdu. Ko da chim skhet ïa kane ka sienjam. Bad i leh u ong mano sdang ni nga sñiaw nang nang ku chuh ka burom ïong ka chnong Mihmyntdu khmat ïong nga. Neibhah i leh ka jingleh ïa kane ka program ne ym toh ka jingleh tang dep. Neibhah bun ïoh ïa kam ki facilitation program ne ki jingpynkup burom ïa ki khynnah. Hynrei lada pait ïa ki chnong shnong bun katne leh ki kam ka jingpyndep rukom lane. Ko hap u leh. Neibhah leh ka juh leh. Ba da leh ki shnong. Hynrei ne ka sngi wan kane ka jingleh, toh dei ka jingleh pyndep rukom. Ka jingleh ka wow e mynsiem sakhiat ïa kine kiwa da kreh shitom ha ka pule ka puthi, bad kamjooh leh u e burom ïa ki bei ki pa yong kine ki khynnah. Te ne da ngam kyrpad to baroh ne ka jingthap kti waheh ne bynta ka dorbar shnong. Baroh kumi, u leh kti baroh. Ne bynta wow pynphuh pynphin, wow pynwandur ïa kane ka facilitation program. Ka wan ïoh toh ne ka wan sien ka nyngkong. Hynrei da ïoh da man kam ki expert ha kane ka kam. Ai program ha kane ka facilitation program haitai ha Bhoi haitai. Te tip ba hap ïa hi ki full form PhD. PhD mut pule haba dep. Te mut ne u ma khat u doktor khat ni wat u dep pule haba dep. Te da ïoh phi jan kat u bru dep pule haba dep, te da ïoh phi ne rukom klam ïong u leh sniaw phi da tam lut i baroh. To ram to. Te ne te daw nga kyntu ïa kine wa ïoh award ne leh sngewbha phi leh pule haba dep. Pyndep ïa ki PhD ïong phi ha ki bynta. Nto kam ong ka PhD em ba duh ha ka wi ka line. Lane hynrei ha kiwi kiwi ki wan ki line kiwa phi em phi ïa ka sap ka talent. Te kam ong ne nga sngew kmen shibun ïa kane ka program. Bad kam da ïoh ne kane toh u nyngkong. Te nga leh kwah u ban kam ong u Sir Richard ne nga kyntu ïa ka dorbar shnong wa ym hoi pynkut phi ka dum mynta snem. Hynrei kam da sdang phi nga kwah u ïoh wa toh man u snem toh u em kane ka program. Neibhah khana ïa phi sien dei manda e phi kai kane, ini i jingleh iwa khian. Hynrei create ko kata ka impact lane kata ka jingkylla kawa khroo. Bun na kine ki khynnah skul ki ym ïoh award ne hei te. Da em ka thong ka ïong kiwa toh mynried snem nga la kwah u ha kata ka platform kam ïoh u kite. Ha kane ka juk kawa ka competition is very tough. Eh, ba competition khana ïa phi. Kam ba khana kine dang ha por mynshuwa. Mynshuwa du ïoh kata ka first class ne ong ki. Dio ma waroh ka wi ka chnong da ki win. Da ïa pynïap sniang da ïa pynïap syiar ri. Du ïoh 60%. Tang katni sngi 60%. Tang ka college ko kwah lem ïoh admission. To nam to. Te nei te daw to sñiawthuh phi. Wa to ka competition is very tough. I im ïa kata ka juk ko ong ki. It's very easy to pass, but it's very difficult to score. Pass suk bha. Tang u ïoh chakhmat to eh ba hap kreh chuto. Tang kam ong ïa phi ne lada manan phi ko doh ïap. Bad tip phi u manage ïa ka por ka ïong phi. Mem jingeh.